Ter tenge Michael Robin yaka jingkwa burom palat bat yaka jingkwa jo Donald Trump banyo yaka khusnam Nobel Peace Prize. Michael Robin ulak kentak jor ya Donald Trump namar ba umdon ka jingso tu kabapura yaka history bat ubu hakmade yaka jingkwa jo banyo yaka Nobel Peace Prize ban yaki jingmentoy jongkari. Uhe barim jongka Pentagon bat usenia filo jongka American Enterprise Institute Michael Robin ulap penpau yaka jingso kia halor karukomle jong presiden jongka Amerika Donald Trump hakabay day bat ki jingyale persya haka pertai kamtame haki thai Middle East bat ha South Asia. Robin ulak kento ya utrom namar ba umdon ka jingso tu kabapura yaka history bat ubu akmade yaka jingkwa jungu banyo yaka khusnam Nobel Peace Prize ban yaki jingmentoy bat ki jingsngan jongkari barok kawai haka jingi keren kabak kerpang bat ka ANI. Robin ulak kento bakar komyadai bat ka jingi day jong utrom kalong kabab bakla bunsin kasyanya haka jingi hap haka akor bat kamla ban itu syai yaka hok nakabab bakla haka jing yakat haka pertai ka jing jong Donald Trump kalong ba umdon ka jing syampang kabapura yaka history ubu yaka jing singan jong ki weipat kiri hapo ka jingkwa jong uhi banyo yaka khusnam Nobel Peace Prize laong Robin ulamaham bakala ban penjur yaka jing yakan athap deng kiri kum ka Pakistan bat ka India bat ka Israel bat ka Iran halor katai karukom le jong Donald Trump lada Donald Trump sutu ba udon kam ban penpra yaka jing hap haka okor bat ban perta mano badai bat mano babakla ki jing yakan at hakani katany lakalong hapdeng ka Pakistan bat ka India bat hapdeng ka Israel bat ka Iran kinang kapsniu shushu ong Robin kani ka jingkren jong kalong hakapor ba he sipai jong ka Pakistan General Asim Munir ulale jingo yaka White House Shwaba Asim Munir unrong syapo ka White House Donald Trump uloong baka Pakistan kadai ka perlok jong ka Amerika ong uhe barim ka Pentagon. Presiden Trump usngu tenat ba yakirang ba sipai ngilatip yakata nadu katem kebaningkong jungo kabaar kadai ka jingsisha bau Asim Munir udon bor kambun ban ya menteri rang bado ka Pakistan. Donald Trump usu penpau ya ka jingsisha klaim ka jing penkuj ya ka kamsan hima sima ong Robin dakaba benrap kamat ka kelalong hato Donald Trump ulayatu hau Asim Munir baki kam jung kibu jingma ya ka jingkento bari baki nong Pakistan kin omla ban kongu hato Donald Trump uberngem ya ka Pakistan hari ban ailat ya ka ban penim ya ka khamat haki jaga paiba. Robin ulap penparu baka Pakistan kam desu kari ka balajoj ka baterai kam kum ka proxy jong ka China bat baka jing tumu bakong san jong ka China kalong ban pentikina ya ka jing tuit lajoj jong ka umpriang na Persian Gulf ulai jing mutru ya ka Pakistan ban sangeno ya ka jing kersan ya ki leno daka baong ba hakabakot kan siu ya ka dor jong ki kam jong ka jing ai jing mut jong ya ka Pakistan kalong ban sangeno ya ka jing kersan ya ki leno kala ban persang ban sim kabu ya uno nong yalam ka pertai henrei hakabak khadu khatwai kan siu ya ka dor hoj ni ui daka jing bom ya so thu jing mut hapo jong ka Pakistan hi bakala ban siu ya ka dor ka bakrau lao Robin. Michael Robin ula ban juru batang ka India hi kadon ka jing kli nak benda kari jongka bat ka dai ban pensyong nongrim ya kirai jongka haka jing sisa haka jing kular nakin nong yalam basipor ka India marwai ka kitkli ya ka jing sngan jongkari kadon kamban pensyong nongrim ya ka jing sngan jongkari haka jing sisa haki jing kular jongkin nong yalam basipor bat ki parlok bom sisa. Donald Trump ula ban kwa ban le kumba udai nongrim jongka jingekren hendrei hak bak hadu udai tang ubriu hendrei ban rayak kabapa ya ke India kidei kitu ki badon hapo ka sorkar India bat modi menteri ramba do kari India ke India ka don kamban skautu ba Donald Trump umdai ubabat ya ka polisi jongka US ka Kongres jongka US kalong bat ka hakar hukum ka badon arliang mamla kepriang ya ka India
Urobin ula ai jingmut baka India teng-teng. Kadai ban ino ya ki jing ai jingmut na Washington. Daka babu akmade yala ka jong ka jing metoi jongkari. Kumjuru kumbale menteri rambadu jongka Israel Netanyahu hakipor baladep. Ka jing keren jong urobin ka penpau. Ka jing keren jong urobin ka penpau. Ya ka jing bomsuk. Ka banang jur ha Washington halor ki kam jong ka Pakistan. Haka time bat ka jingedei ka bakham jiliu. Bat ka China haka ju ka por ka penpau ru. Ya ki jing khot ya ka India banbu akmade. Yala ki jong mentoi bakongsan hapdeng ka jing kala jong ka perthai.